Nadu beja ki kampala deki hajar ngut ki pelkerim nakaleng keperthai ki wan bentu syakasrain. Haksnem syajar kandai spa sanpo ke monasteri kala sedang benbu jing tho kan mau yiki kampala balayo lingba ke jing yasa jong phadar Charbel bakhuid. Badapo arsnem kala lumpalat shispa atli ki kampala bolale. Nadu kasnem syajar kandai spa arpusan lapha ek kerteng jong phadar ha petition show po pious bakhatway ban sedang iki jing bishar benya bala pelong yu banrung syaka kerdan bala kerhu Henry kani kamshim laja tat hadu kasnem syajar kandai spa andre pusan ha kapor jong po pol bandriu arteli ki jing penkhia ki bala pediang kum ki kampala ki long ki badon kam bat boro arteli ki bala jit na kabenta ka jing temu kilaja hagasnem syajar kandai spa sanpo. Kabaningpong ni kini kadai syapang gawai ke sister kanon kabakerteng ke sister Maria Abel Kawari. Keladon ni gijing pang bajur hagakpo lakat sausnem bat ki doktor ru kilathet keti bon sumare ka batong baom la pan koit syu Henry hadien bakaladwai baro shimit hajan gajing tep jong phadar Charbel kalayo e gajing koit bakensan kansan bat hangtu doktor ru bala examine ye ka hakata kapor ula tho record ye gajing koit jingkhia jongka kum ka jingja ka baphala ka bapalat ye ka bor jong briew ban batai ka kampala ka baar ka bala pediang ne ka balang bakhuid kalong ka jingyo apat jong unong snanar ubakerteng Iskandar Kube ye ka bor banyu ibyang hadien bo lamat la ula do no e ka bor banyu i hakawe ka khmat hadien bo laman saw kat ba udang trei ki doktor khmat specialist ba paunam ki laong ba ka jingman saw jong ka benta ka khmat bakhot ka iris kala jur hanu kata-kata bo unom yo isu lingba jongka hadin chi phosnam ula shim ye ka jinga jingmut na ki paralok bane jingo e ka jingtap jong phadar Charbel haba ulawan phai shala yeng ula yo e ka jing phos niu hakaba wei mong ula pau ubakular ban pan koyu haga step ka babot ula shem bo ula la ban yu iba na bro arteli ki khmat ki briew ki badai shepang ka kot ka khia kim shim lala ban ai kanu ru ka jing batai shepang ka jing koit ka jong u ka wei ni ki jing pan khia ka pawnam tam jong phadar Charbel ru kala ja ha kasnem syajar khandai spa sampho kala penmi ye jing ki win om tang ha Beirut Henry hakari Lebanon baro ka wei ka briew ko bala yo ye kani ka jing pan khia kadi ka nong than jai ka bala tip kerteng kum ka munta tha dair bolus san phosnem karata kabodon ka jing at akamet jongka bat panlong ye kamet jongka ban kodor na do karata ka badang shisnem hadien bakla yo ye ka jing pang typhoid ka jing thu khana jongka kalong ka bakta man sim shibun kat ba kadang le jungo ye ka jing tab jong phadar Charbel kala yang kham ha jangai bat kala dwai na ka banta ki arnut ki khon rut jongka ki basa khon swet bat ki badon kam jingerap na ka banta ye lade kala pan tang ko we ka jing karpat kata kalong bakan koit kan khia hakabor yo i khanang bakan la ban beteng bentrei kum konong than jan laisi hadien bakalawan phai shalaying kala kendit man step bat shem baka jingat hakamet jongka kala jano doktor jongka ula pen scam me kani kat bowling do parish jongka ula saki ye gajing shisha bakamet bakdor jongka kala long kamet ka bakoit kum ka jong ki weipan aka khandai trik u Oktober si hajar khandai spa nyo tang khan arsnem hadien balapan bana balakar khuyu upo pol bandriu ula penya ye gajing yalang ban kentiu kardan riewkhuid bar ula pan bana sya ka perthai bo Charbel balakar khu ula yaso bar ka kardan jong ki riewkhuid abneng bar ki kampala yakitu ki babon wat ye gajing yasa ka jong u kadang peteng hadu menta